Kinongalam kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP hakashipotare uyayong kilay kendo kerpang ye kinongalam jo kinongnya taxi ki tourist guide ki banya kali tourist ki try jong ki homestay ba kiwe panyakran halor kam jong kai perthai habakran baki nong thok bor hadin gajingalang uba dondi khongset u president ke FKJGP ulet ho bakaseng kala shimye kani kasian jam bankan halor ka kam jong kai perthai hakajilla hadin bakaseng kala wal bnia ekimat halor kayo kam yo jam hakalyang ka kam jong kai perthai bakade kawai ni ki karkhana ki ban ai kam ai jam eki samla kajilla kaseng kala yoru banya kendo iki ofisa jong katana jong kai perthai bankan ye kani ka phang ai kam ai jam eki samla lara ngi kwa ban kinti weka kam jengok kai perthai ka tourism industries haka jala ka jongi kawai ka bakongsan kolong ba ngi habdon kita ki specific subject komnu ban promote ka kawai kolong ba kibriu ki lapan wan sa jala jongi either bakade ke ecotourism mut haka jing khot ki jing soba jongka shinong ka thau ne jongka sorsolong ka jongi te haba pengkhup haba ngi expect bakan nong kata ke bakan attract ya ke ecotourism pok ngajala ka jungi ni dong kam hi ka jing simbenta jong pai ba but people participation is required nama tang sarkar marwai ka nomla bonwan ra ya kata ke ecotourism ya kata ka shinong ka bakhoi ka basuba te sa ka ba ar ngi dong kam pan lada ki tourist ki wan syakani ke jala ka jungi kalong makin pet ya kata kajing itna joka mai mariang kajongi ke bangi don ke bau belai ulak kerku te kata te habaki wan man pet ya kani ke mai mariang kajongi pan idong kam saki idong kam ke transportation te habaki ayo te transportation idong kam saki so kam jakasa te den tata kadau ni na kaleng kaseng menta kaski ni khot khat ya boro ya kini ki pordo personang kajongi ke bedon hai ni ki kun hon ba phero nadu apok transportation nadu ko homestay nang ta bat akan dikeju ke poru nyap anoy wer ki pai ba pat nam ta ki ecotourism ne ban atrak et ki bri bakin wan sini ke jala ka jongi bagari ke jala ka bakhoi i kumbo ong menta ki ong ba ban pentri kam ya ka ILP ni ke jala ka jongi deina ka daw ba kan kata ya kata kam jengok kai perthai ne ka bagan kata ya ta tourism industries baki tourist kin salong allergy no kinum tre ban wan sini ke jala ka jongi henrei ngi stan be akan ka no way ka ba lada ki tourist lada kumbakalong mata don way arngot kita ki bad elements kumba ong na aktin nong way ki penjabo mo ki shock kita ki tourist borok kalit kita ka po social media mata ite kejur ba ling ba social media ban spread ki news ka bas chapang ka bas new ha ten rei pat lada pendrei kam ya da pendrei kam ya kan ni ka bangi omangi ban itu ki ya ki tourist mut kani kanum kata na kanum manra ka jingbut ka but nam sniu ya ke jala ka jungi ken te de na takadaw komot ka LP ru lada larangin pa yo ka LP takadaw ni kwa modal baka sarkar kan itu no kerpang ki tores nei lemba ka LP te ka di kawi hi ka mechanism ka ba la penpau tu baki beri wan sini ke jala ka jungi ki man kum ki nong tre kam sarkar ne kinong belane ne kum kitores de itaken kabang ni ong bala pentri kam ka LP kanam dan jingta kam jengok kai perthai